humble wish from a tender heart, casting the future, crafting a new world, making a human and burning a flame. Master of wisdom, angel of young mind, shaping crystal of a gold. We are so glad to welcome you. We wish to give our joy heart. Celebrate what will bring us together. We are the one voice. We are to welcome you. We are so glad to welcome you. We wish to give our joy heart. Celebrate what will bring us together. We are the one voice. We are to welcome you. We are the one voice. We are to welcome you. Welcome the Voice of the People Party. Mynnin ka sngi number 4 ïa. Ki ong ba phi meeting ma hapoh Jongksha, oh, slap slap shato. Lei lei re ngin wan beit. Te ka trei u briew ruh ym don re, nga ong lei lei ngin wan beit. Ïa sakhi. Ba nga ong ïa phi kum ki nongïalam jong ka party. Ïa buh ka jingshaniah ha U Blei. Bad haba ïa buh ka jingshaniah ha U Blei ngim don kano kano ka artatien. Bad U Blei ruh u sngewtynnat haba kita kiba buh ka jingshaniah ha u, shaniah ha u met bad mynsiem, bad kim don kano kano ka artatien. Khublei shibun i President, Secretary, i samla kiba pynthut ïa ka kam jong ka party hangne hapoh Mawkynrew Circle bad kiwei kiwei. Bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka party. Ha ka por ba i Bah Ardent i khot ïa ki katto katne kiba ïalong hangne, i don nangkren pat ïa kiba tip. Mo. I bat skhem. Te bat skhem baroh. Haba ngi, mo, ba ngi khot i Bah Ardent ïa ngi, ba ngi ïakren ïa kane ka kam jong ka jaitbynriew, ba ngi don bynta. Nga nud ban ong, ba ngi arngut, ngim pat ju don bynta ka kam politics. Ngam tip kiwei, hooid. Hangne don iba long veteran, i Bah Cross hangne. Bah Ksan ngam pat tip bha, Doctor Kharashan ruh nga shu tip ruh ma. Hynrei i Doctor Batskhem bad nga, katkum ki ïakren jong ngi, ngi long kiba dang khlong ha kane ka politics. Hynrei ha ka por ba i khot Bah Ardent ïa ngi, nga tip shibun Bah Ardent, nga tip ïa i, nga tip ïa ka jinglong ka jong i kum u briew. Bad dei kata hi kaba pynlong nga ngeit ïa i Doctor Batskhem bad ïa nga ruh ba ngin shim ïa kane ka rai rangbah. Kam long kaba suk ban ong ïa phi ban shim ïa ka rai kaba khamtam ban ïeh ïa kaei kaei kaba kum ïa nga. Ka lynti kaba ju ïaid ka long beit thik tang kum u nonghikai bad ka jingshakri ka kam ka jong U Trai. Ban rung sha ka kali kaba ki ong baroh baroh kata ka politics, kam long kaba suk ban ong ïa phi. Hynrei nga tip ruh pat ba uta uba khot ïa ngi, nga trei sha Bah Ardent. Nga tip ïa ki nongrim ka jong i. Bad dei kata kaba shlur, nga ngeit ïa i Doctor Batskhem ïa nga ruh ba ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang ïa une u rangbah. Bad nga ju ong, ngam don kano kano ka jingbabe naduh ka sngi kaba nyngkong kaba nga shim ïa ka rai ba ngan rung sha kata ka jylli ka politics. Dei kata ka politics kaba nga sngewthuh, kam dei ka politics kaba ngi ju kren, kata ka politics kaba jakhlia, ka politics kaba khlem, kaba la khlem pisa ong. Ngam ngeit kaba kum kata. Nga tip tang kane kawei, ba ka politics ka long shi bynta jong ka jingim jong ngi. Ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Bad ha kaba ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, ka long kaba khuid bad kaba kyntang. Te sa shisien ngan ong ïa phi, nga sngewkmen shikatdei eh ba ngin ïa don bynta bad ka Voice of the People Party hapoh ka jingïalam ka jong i Bah Ardent Lyngdoh. Paidbah ba ïeit, ha kane ka por kam dei ka Por kaba ngin ïa weng, ngin ïa khot ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. Kato la dep ha kata ki por ban ïalap election. Tang ba hynrei ngan ong ïa phi, kata kam pat kut. Ka jingïawer ha kane ka sngi hooid ka long shi bynta ka dei kaba ngin ai khublei shisha. Na ka liang ka jong nga, na ka liang jong ka party hi ruh, ngi tap da ka jingsngew kaba khraw ïa U Blei bad ïa phi ki paidbah kiba la ai ïa ngi ka kti kamon, ka kti kadiang, kiba la kyrshan ïa ngi met bad mynsiem ban kyrshan ïa ka nongrim kaba ngi ïeng. Bad ngan ong ïa phi, ka long haba phi kyrshan ïa ngi, ka long thik kum u symbai uba phi bet, uba ïa u soh, lehse bun na ngi ngim lah ban kheit ïa uta u soh. Hynrei tang kawei kaba nga thikna ka long ba ïa uta u soh uba ngin sa kheit, ïa u soh uba ki khun ki kti ki jong ngi kin sa ïoh ban kheit. Bad kaei kaba phi leh ha kane ka election MP kaba dep, ka long ka jingbet u symbai, u symbai uba bha. Bad namar ba u symbai uba bha, u sei ruh u soh uba bha na ka bynta ki khun ki kti jong ngi. Kata ka dei kaba ngin hap ban kynmaw. Bad namar ba ngi la bet ïa u symbai, la dei ka por kum sdang ban mih, kin mih ruh ki kynbat kiba bun, kiba dei pat ruh ka kamram jong ngi ba ngin sumar, ba ngin ym shah ba kine ki kynbat kin tyllep noh ïa ngi, kin kjap ïa ngi, ba ngin pat skhem ïa kaei kaba ngi la sdang. Ka lynti kaba ngi ïaid ka long, ka dei tang ka jingsdang, ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti kaba thymmai, kaba phi la jied ban ïehnoh ïa ka lynti kaba rim, ban wan ban pdiang ïa ka lynti kaba ngi pyni ïa phi. Namar kata ka daw nga sngewbha ong khublei shibun ba phi la pdiang, phi la jied ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka Voice of the People Party. Te ngan ym kren bun ktien, nga sngewbha ong kane kawei. Mynta kane kumto nga la poi sha Delhi. Nga ong ïa phi kam long kaba suk ïa nga, nga long marwei. Hynrei nga, kaei kaba ai mynsiem ïa nga ka long ba nga tip ba uta U Blei uba ngi la shaniah, U Blei uba nga shaniah, u long U Blei uba don bor baroh. Haba don hapoh Parliament jaitbynriew kiba pher bapher, hynrei kaei kaba nga sngewsarong ka long, haba nga peit ïa ki, nga sngewsarong ba ngi kham pher ma ngi ban ïa kito kiba don. Namar nga ïohi ka ktien ka thylliej ka jong ki, nga ïohi ka akor ka burom ka don. Mo, ong ngi hap ban pyni ma ngi ïa kata ka akor ka burom. Ngi hap ban pyni sha ka pyrthei ba ngi dei ka jaitbynriew kaba tip ïa u briew, kaba tip briew tip Blei. Ka jaitbynriew kaba don ka akor ka burom. Bad kata hi kaba, kawei kaba nga sngewsih, kaba pynshlur ïa nga ba nga peit ïa kiwei, ong nga kham pher ïa kine kiwei kiwei. Bad haba nga pyrkhat bad sa ïa ka jaitbynriew kaba kyrshan, namar nga mihkhmat dei tang ki nongkyrshan jong ka VPP. Mynta long MP jong baroh ki lai bynriew ki constituency. Jong kawei pa kawei mynsiem kaba don hapoh ki lai bynriew ki constituency. Bad ong nga hap ban ïeng ban rah ïa ka nam bad ka burom jong uwei pa uwei, kawei pa kawei nongshong shnong jong ki lai bynriew ki constituency. Bad ïa kata nga ong ïa phi, ka pynshlur ïa nga ba ngan ïeng, wat la nga long marwei, hynrei nga kynmaw nga don shibun bad kiba kyrshan ïa nga. Bad kata ka long ka bor bad ïa nga ba ngan ïeng, ngan kren hangto hapoh Parliament. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi, ïa ka jingkyrshan khamtam ha ka jingduwai. Bad nga kynmaw ha ka por ba nga ïeng, nga la sngew kata ka jingshlur kaba, lehse kaba ngam pat kham mad, kaba nga la sngew shlur, kaba nga la sngew sarong ruh. Ba Haba nga kren ruh nga la sngewthuh ba ka jingkren ka jong nga kam dei kaba shu kren. Oh, nga kren tang kata ka, oh, authority. Kaba nga ïoh lyngba jong phi, nongkyrshan jong nga. Ba jai pynthei, ngan ong ruh sa kawei ka ban ong. Hooid, kum MP, ka kam ka long kaba khraw kaba nga hap ban leh. Ka kam kaba ngan kit kan ym long kaba suk. Hynrei ngan ong tang kane kawei. Ha ka por ba nga ïakynduh ïa une u myntri ba dei jong ka road transport bad highway. Nga kynmaw nga shu kynduh ïa u hapoh lynti kumto. Khublei ïa u, I would like to meet you. Nga kynmaw ïa u ba dei MP na Shillong. Nga kwah ban ïakynduh kane ka kam. Kawei ka ong, please get your land acquisition first. Nga ngam kwah ban ngam kren ïa kata kaba dei ka ban ïoh ka khyndew. Te nangta ka pynkynmaw ïa ka. Kaba ka long ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka long. Ba kata ka long. Ba lada ngi ong ngi kren shaphang development. Haba ngi kren ïa ka development, nga shu kwah ban pynshai jingmut hapdeng jong ngi kane ka por. Ba ngi dei ruh ban long kiba kloi ban ai ei ei. Ym dei tang ban shu ïoh. Ba la ong kumta, kaei kaba nga kwah ban wallam sha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka long ba ngi dei ban long kiba kloi. Ba ka dei ïa ngi lehse ba ngin ai ka khyndew, mo, na ka bynta ka development. Ba ngin dei khmih ba la long katno phin ai ïa nga haba nga ai ïa ka khyndew. Ngi kren bad u nga sngewthuh ba ka long kawei na ki jingeh ki jong ngi. Hooid, ngi don khyndew khyndiat. Ngim dei ka jylla kaba, mo, kaba heh, kaba bun, ka dei ka khyndew ka shap ka dang khyndiat. Hynrei nga kyrmen skhem ba lada wan ki kynja development kino kino, ba ngi ruh kin long kiba kloi. Ym da kaba khmih lynti shuwa katno phin ai ïa nga. Mo, nga kwah ban, ka dei ka challenge ïa ngi. Hato lada don ka tyrwa ka development ngi kwah ïa ban ong, to heh kane ka khyndew jong nga. Mo, te nga ngeit haba pat ka khyndew ym pat ka khyndew baroh, tang khyndiat. Khnang ban ïoh ban leh ei ei hangto. Bad kaei kaei kaba ngi leh, ym dei ba ngi leh ïa ka mynta, ngi leh ïa ka lashai. Te bad haba nga kren bad u ïa kawei ka, ba dei ka ropeway. Namar sngewthuh kine ki jaka ka shane ka than ban ïoh lehse da ka surok. Kumba ka long, teng teng da la ïoh da ka surok, ban maintain ka surok ka long kaba ka rem, ka jinglut kaba bun. Te ngi hap ban ïoh ki lad ki lynti. Te nga kren bad u ka ropeway. Ong nga kloi pat, te ong me ruh na ka liang jong me, me dei ban long kiba kloi ruh ban ai ei ei. Ka mut poi ïa sha ka khyndew. Te ïa ba ka shu kwah ban ka jingmut ïa ka long. Lada ngi kwah ei ei, ngi dei ban long ruh kiba kloi. Ban long kloi mynsiem. Ba na ka liang jong ngi shuwa ngin ai. Ym dei ban shu khmih phin ai aïu ma phi. Hynrei ngin ai aïu ma ngi. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, kata hi ka dei kawei na ki nongrim jong ngi ba ngi mih shakhmat ïa ka ban aiti shibun kiei kiei naduh ka bor ka bor na ka bynta ka jaitbynriew. Bad kynmaw, ïai pynkynmaw na ka bor sha ka bor. Phi long ki kynrad ki jong nga. Phi long ki kynrad jong ngi Bah Ardent Llim. Ngi long tang ki shakri ki jong phi. Ba ka kam long ka kam shakri ka long tang ban trei hok bad ban leh hok. Bad ki kynrad baroh ruh ki dei ban sngewthuh ban long kiba kloi ban ïa ai lang ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Te kynmaw, ïeng hangne tang kum u shakri jong phi. Uba ngan pyrshang ban leh kat ka bor. Ngan thaw ki, ngin ïa wad ki lad ki lynti Ngin ym leh tang kano kaba ym dei. Hynrei ngin ïaid ha ka lynti kaba dei. Bad nga tip ym don kaba eh, ym don kaba ym lah. Haba ngi don ïa U Blei, bad haba ngi buh ïa U Blei ha shuwa jong ngi, bad ryngkat ryngkat bad ka mynsiem kaba kylluid, ka jingmut jingpyrkhat kaba shai, ryngkat ryngkat bad ka jingïeit jngai. Kumba ngi don kum ka party, ka jingïeit jngai jong ngi kaba ngi ju ïai ban, ïai ban na ka por sha ka por ka long ban pyndem pat, ban pynbha pat, bad ban pynbha. Bad ban poi sha kata, ka ban sdang beit nyngkong na nga bad na ngi uwei pa uwei. Ngi dei ban long kiba kloi sa shisien ka ban. Ba ngin long kiba kloi, kiba pynsur mynsiem. Ha ka ban ïa don bynta, ban ïaleh ei na ka bynta ka lashai ka shisngi. Sa shisien, na ka liang ka jong ngi, mih shakhmat. Ym na ka bynta ïa lade, hynrei na ka bynta jong phi, na ka bynta ka ri, na ka bynta ka jaitbynriew. Ba nga ngeit, ba nga kyntu ïa ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ba kane ka jingmut kan ïoh jaka ha ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ba kaei kaei kaba ngi leh, ngin ym pyrkhat ïa lade nyngkong. Ngin pyrkhat ïa kitei, ïa kiwei. Bad dei hangta ba ngan ngeit skhem, ba kyrpad skhem ba ngin lah ban ïohi ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka ri kaba ngi ïohi, ka ri kaba riewspah, ka ri kaba kiew ha ki bynta kiba pher bapher. Kam long kaba suk, hynrei nga tip ruh ym don kaba eh bad ym don kaba ym lah. Te shuwa shuwa nga kyntu, nga kyrpad, ïai kynmaw, ïai kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai jong phi na ka bynta kane ka jingïaid lynti kaba thymmai, kaba dang long tang ka jingsdang. Dang don shibun bad dang jngai ka lynti ba ngi ïaid. MDC election kan sa wan, MLA election kan sa wan, kynmaw, ngim pat bat ïa u lakam synshar. Ki jingpynkiang kiba bun kiba ngi ïakynduh. Kaei kaba jia mynta, kaei kaei kaba wan na ka liang jong ngi, ngi mut ïa kaba bha, hynrei don kiba shah pat kaba. Wat la ki tip ba ka long kaba bha, hynrei namar ba ka mih na ngi, ba ïoh nam na ngi, kim kwah. Ngi ngim don ïa kaba kum kata. Ngi kwah beit na ka bynta u paidbah. Te kumta kin don ki jingpynkiang. Ïai shah, ïai leh skhem, ïa jingmut pyrkhat ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. Tad haduh mynta ka por ba ngi ïoh ban bat ïa u lakam synshar ha ki District Council bad ha ka state baroh kawei. Bad hangta ngan ong ïa phi, kaei kaei kane ka jingïaid lynti kaba phi la ïaid bad ngi, phin ym kynriah sha ka liang sha ka mon. Shaniah ha ngi ki nongïalam. Wat shah ba ki nongpynthame, ki nongpynsngewthuh bakla kumne kumtai. Mo, kin pynrung ha ki jingmut jingpyrkhat. Shaniah ha ngi. Ita i jingkyrpad ruh na ka liang jong nga. Ïai duwai, shaniah. Bad ngan ong ïa phi, ngin ïohi ïa ka sngi kaba phyrnai. Ngin ïohi ba u wan ban katdum ïa kane ka jylla jong ngi, kiba bun ki bynta. Uta u lyoh un sa kynriah. Te sa shisien U Blei un kyrkhu ïa phi ki nongkyrshan ïa ngi na kane ka Mawkynrew constituency. U Blei un kyrkhu ïa phi ki kam ki jong phi. Ki samla ha ki jingpule, ki hep ki barit, mo, ki nang tyngshaiñ ha ka jingim ka jong phi. Long kiba tipsngi, pule mlak, mo. Te bad na ka liang ka jong ngi, ngin ïa don sngewthuh jong phi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.